Kumsi benta ban kentiu ya kayo kot lengba ka kam chngo kai perthei ha ka thain ri bhoi uba mirror bon sim ameli ka nong po lono sniang da ka kot computer sha ka office trick kam ka ri bhoi tourism and environmental development forum ringkat kidara ni kitan house kani ka jingno sniang ka long ban pensuk ya ka forum baka nang la ban tre kham jana shu shu ha ka kentiu ya ki ka chngo kai ha ka district hi bro ka wei ha ka ni ka si lai don lang ru do ba plela tiu so president bat ringkat ki khot jang ka forum internet ban page ya ka ban sim mi dom phi ka ban phi don chi sha ban wat ban lap ye kini jaka chung kai prothe ban ban tip se ki bor ban page ya ka tourism department dan ni sha kino ki bor ki ba la ban ai ki jing rap aga jing tre lang bat ki snong bat ki raj bat ki wei de ki trai jaka ki ba ka jing tre lang dom phi ki ba yo sibun ki jing ban toy ni la ban klep ya ko wei ne ki ban ta ki ba nga ba la ding la don ban ta ban lek ban jungo ya kini kram lembit nanti po pernah kendeng jong garai nong lungdo kemana kalian jong pi la simkia pilai le stom ban yo wat ki ngarap ru ban penba ban internet itu bisa ka no ka long ka jing bentoy om tang na ka benta ba kini ka dong ka than yu jing ikan pau ndek bo kok san e ka long ba ka jing bentoy na ya ki nong song sinong ki jungi habang yo ban penba ban internet ya kini ki tourist spot ki kan chuo kai perthei kamu komsan ne kalau gaji mentoi nang tangi nong song sinong bagi niok ban kamai ban im nang bagi dukan nang ba gaji long ki guide ban yala ban peni ki ki turis ki bawan na po ke jela ban na chaba ke jela ko ju deka kentu ya pi bagi nang don sibun ki jaka po them ri boy ki jongi ki ba don ka potentiality na ka ban ban itna ki long jaka jong ka perthei ngi ke po yang pi nang turis tom nang ne sekmat bat ba i ba pli kum president da ban paro khot ki jong phi ki bok riang bling don kat bat phi har wat pinang la ban explore susu igini ki jaka da ki jing trelang bat ki bor snong ki bor rat ka district ka tourism department ka da kaliang jong akum nong mi kman rung itu don kat bat phi sunda ban ya support ban ai men sim ban pe ki lan jing rap kat ki mi la na kaliang jong ai phi ban ngi nang tre rung kat ai por ki panwan to nang ya ban ni ki bok riang tang ni office ke jong phi bat la yo ban bu hang ni computers kini ki furniture kini ki ten bat ki wing jing don kam bat phidan na kaliang jong ai bor barit ke persang ban yarap ye phi ndi phidan kam sibun ke jing harap ten ni na kaliang jong ngam somala ab yarap sibun wan nom sui e ten ring nang pe ki por ki bangwan ki nang don sibun ki lat ki nang la ban yo don benta bat phi bat ni ki bok riang ni ke office kan long ka slem trikam ke jong phi basuki pin la ban explore pin don la ke jong website ke jong phi pin ki computers ke jong phi pin la ban link bat ki tourist agency ki bana po jela sabar ke jela ki tourist ke banwan bang te kan ni office jong phi ke jing sedang jong mau jam ba kong mo sedang nang ni ban ki pok riang pin la ban tri khampa ki po ki banwan